ka lempung kai football ka balatip kum ka Fambam Cup 2022 kala poino siya ka semi-final Haka ba kai haka ka semi-final da ka solat thamai persyaya ka jentru haka por khat way baje menstep bat ka lengsing persyaya ka sahaw haka por baje no phai singi ka Pynlong haka khat sau Tarik u Kyllalyngkot arajar Madan hamadan Umdihar kumta ka Fambam society ka khat ngobhai ki ba bat ki riu it football bakin wan ban saki ya ka jingele kai bat ban ai man sim ki ki kanhon ki ban sa le kai bat ka bairung kalong laipho tingka marwai ha ka singi